want to create more awareness among them. Ka komiti ka ïing dorbar thaw aiñ halor ka Women Empowerment of Women hynnin ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïalang khmih bniah ha Conference Hall ka DC Office Nongstoiñ halor ka jinglong jingman ki kynthei ha ki liang bapher bapher. Ïa ka komiti la khlieh da ka MLA i Kong Santa Mary Shylla. Haba ai jingkren ka chairperson ka la kren halor ka lad ki lynti ba la shim da ka sorkar ban teh lakam ïa ki kam thombor pyrshah ïa ki kynthei bad khynnah, kumjuh ban pynstet ïa ki mukotduma ba sahteng khnang ban pynïoh ïa ka hok sha ki lanot. Ka la ong ruh ba ka komiti kan sa bud dien bad shim ka sienjam ban khang lad ïa ki jingkiew jong ki kam thombor pyrshah ïa ki khynnah da kaba bthah ïa ki skul bapher bapher, ki shnong bad ka tnat pulit ban pynlong ïa ki program ai jinghikai ne ki field awareness program ban pynsngewthuh ïa ki briew shaphang ka aiñ. Kwah ban follow up ïa kine ki jait case ba kam jia ïa kine ki kam tam kynthei ba shakhmat ngi kwah ban bud dien, especially with the district whole area. Kwah ban bud dien ba kine ki case ba kine ki lah ban leh ki awareness program ha baroh liang ka skul. Ki nonghikai ruh ki lah ban kren ha ka skul. Ki police department ruh ki lah ban leh ha kylleng kylleng ki villages mo, ki nongkyndong bad teng teng kane social media ruh kham sniew. Ta ka daw ngi kwah ban request ïa kine baroh ki department ba ki dei ban leh ka awareness program kylleng kylleng ka villages baroh. Ka FKJGP Rimuliang Circle.